kubor nakaslem jong unongsan hima. Lampang badan burom. Saya sisin nga yang akan dikaklimat. Nakaliang kejonga. Bat kumju ru nakaliang jong ki pajba jong ka sora kalai sora konsensi. Asoban ai kublai kerpang. Yai ba syembor lang renja. Ibalong u nomi khmat u bala syajid napo ka laikro langkardam konstituensi ibala syajid kum u chief executive member u bathamai jong gani katem bat ibala syajid ru klam kadan kanunu ke jingele persya nakaliang ka jonga ngapan pau ke jing ai kublai ka bakarpang yepi ba pila shim ye gani ka syuki ka balong ka bahakli du ban long unong yalam jong kani ka yeng bat kumju ru ban long u kli du hapo kani ka Khasi Hills Autonomous District Council hoi ilong u nomi khmat u ba dang job ningkong ten rei kum ki khot ki bapura jong kani ka yeng ngim num don kanu ka jingnyo lada udai udkhot ubadang ningkong ne ubala slam namar ba ki pajba kila adep jid i kila ibit i banlong unong mi khmat uban mi hakani ke yang dorbar jong ke district council te hakajuk ka poru nakaliang jong ki MDC khamtam jong ka parti ke bala penjob i kibala ibit ban jid i kum nong elam pada kani ka sengiru ila job ya kani ka syuki klamdan kanunu ka jingat tunjuk kabamut babaro ki arfu khandai ngut ki MDC ki bangila syajid thamai hakani ka tem ngindon ka jing syania hau niu samla rang ba ubala yo bat ya kani ka syuki menta ka sengi ngala itu ba ya iba syam la hamslam namari syong isaru haka konsensi ke ba ngalami khmat kum MLA ka sora konsensi ngalai iru ya ke jing tebet ke jong i kum wei na ki nong tho bolong wei na ki nong tho kot bolong riu syampang bat uladon ru ya ka experience lani ya ke jing tebet haka kampaj ba Ulu syakri ru hapo ka Khasi Jaintia Welfare Association kum uwei na kinong tray kamon soba labun bun snam ladon tiru hakikam snong kam thau bat ngadon ka jingkermen bahapo ka jingelam jong uniu samlarang ba bo unia lambet ya ka executive committee ka bathamai bat ngadadon ru ka jingkermen ba unang yai biteng ya ki kam ki basa jong ki executive committee ki belalej no nakabanta banwan ra ya ka sensyar ka khadar hapo kani ka council ka jongi nakabanta ka jingbet jingbiang hamtam habedei bat kiriti ki dustur bedei bat ka sensyar ka khadar jong ki it ki hima ki snong ki thau habedei bat khandau ka siap bat ka benta ka bakpangsan ka ba insadon ni ka jingkit khli khamtam ban peniat be ya kani ka council ka jongi klam kinu ki jing thot hoi ha ka jing ya lanti ki jing e kindon ini kendu sibun ki jing tenjo henrei nganget bapo ka jing elam ka bastat ka jongi rengkat ka jing e trilang naka kenhun jong ka executive committee ka ba in suggestion bat kumjuru nakaliang ka jongi ki liang yate ki dkhot ki badon sa kaliang yate ngin ai ya ka jing trilang ngin ai ya ka but ya ka bor nakaliang ka jongi ngin ai ru ya ki jing ai jingmut nganget ba inlong i bakloy ban pediang ya ki jing ai jingmut nakaliang ka jongi ya ka ba i kumunong elam isngode ya kaban pediang
Dengan sim ya kapor nama kindang don sibun kiban keren dak se. Tenai nak kaliang ke jonga nga sukit bok kit wiang. Bana kaliang ke jong i baila ban yalam bet ya ke executive committee. Bat ngada kit bok kit wiang ru. Ba kan poi lani kan penkut ya ke jing trikam ke jong i ya ke tem borok sistem. Bat ngakwa ru ban kerpat kawe ba ka jingkhang ke jong i. Kanom dei ka ba kaban khang na kaban ta jong i kham tam ki badon na kaliang yate. Baka office ke jong i long ka bakloy ban padiang ru yangi hapangiwan hapa office ke jong i na kaban ta ki nu ki kam ki bedei bat ki constituency ke jong i bedei bat ka jaj penriu hi borok kawe namar ka jingdon ke jong i hang ni kam dei na kaban ta ka personal interest jong nu rengi don hang ni na kaban ta ka dauba na kaban ta ban train na kaban ta ka bha kamian jong kari ba ka jaj penriu tang kini kitien ublein perkhui pi bat un ai pi ke jing start ke jing siampang ya ka ba video ru ya ka met ka ba koi ka ba khia ublein dan dekat bat pi tang kini kitien na ka liang ka jonga kulisbut kulis jing dor bar thawai jong ka district council bat ka ba ang kwa ban ai ka jing kublei kit bok kit wiang ya usi am mathmai ba syam ha ka jing ya kendu ka balengkot ka jonga bat i ngasiam ba ide ubreu ba don ka jimut sepakat ka ba syai bakloi ban ai ke jing trelang bat kum ba yeng kala chania ye phi ba syam ba phin yalam ye kani ka council ngidon ka jingai bas kham ba phin dubla ban yalam bha rengkat ka jing yalam lenti ke jong blei na jrong bat ka balai ngakwa ban ai kublei congratulate ya bro ki member ki bede ki MDC ha kani ka yeng ha ka bangila sya jet kum ki MDC na ki constituency ba per bat ingat skam bagani ke jingjet jong pai ba ngila don lang hang ni bat ngin don ke ju ke jingmut bangin le ya ke ke badai tam badai ke bahatam ai ku blei kham tam ye ki MDC ki ba la julong teng ki MDC apo gani ke ju ke yeng ba mangikum ki MDC ki ba thamai ngida susngan bani EFP bat ngida khmi lenti ba ke jingdon ke jong phi agani ke yeng ngin dang la ban yo shibun ki jing ai jingmut ki babaha nagaliang jong phi but si hadin bangila don hagani ke yeng ndang las dang ki kam ki jam ki jongi ngasno ban kentu yengi boro bangin i no sadin ya kita ki political differences ki bangi don ndringin pe ya kita ki mat ki jura jong pai ba but ngin ya kren ke juk kesur mar bangetip ba pai ba keleng jong ke jala ke jongi u phaik mat sengi ke ik ban mi nagani ke yeng ke jongi upai ba ukwa u amnut ya ke jing yeteli ke jongi kum ke jaj ben riu titang dakani ai kublei fi barok kham tam ye i si em matmaji lisbon kublei ngaru ngayeng hade kapor ban ai kublei CM batmai jong kane katem ka batmai ba shem ngayeng ne ban ai kublei ru la kaliang joki nongchong snong joka kharsan laban mau prem bat ngakremen ka jing penya jong phi kan long ka ba long renti ben pejlang markliang khamtam kumngi bawan khamseng be job independent don kam ba jing kersan jong phi ngawan ru la konferensi kharsan laban mo prem haba pinyi haka MLA ka don hadu new % extra ka vote haka MDC ka don tang kamba % don kam ba jing kersan jing yarap jong phi la kaliang joka isi ru kumju menganang wanra pat ki benta ki baper bangan kam pat ka jing kersan berkajing aibor ke jongpi tingarungan kitbok moh ba pinyo penya bet je kaneka moh ka syuki ka ba pinbat mentakom CM bari kadika sending kong bangi iba moh maria job leyo ya ka syuki CM galong kike ka ba sukteran ngatrai ba job thmai menta ba bun hi ba kwa ban kermen kum kata ka kerdan bun ki ba la yalong bun snem ru kadang don ka jing ya kalong kike ka ba kerpang le se la de ka mon bala jong ba pinyo ya kaneka lakam dengan kerpadret ba dengiwan syaki ba pin skap ben snow ben pejlang markeliang kamtam kumyanga ubawan la kata konstitusi ka babun dakhartam la ong no kaktin ka kamkhor nri hap kren tinga kermen ba pin ai lang kajing kersan di tang napi nri laboro ki MDC ki ba don lang dekat ang ne tinga simru kata benta ban snow kemen ba ngia songlang mari kong ai ban dablin ka jing jungi marjan tang arspa mitar hajen tingi yo MDC arngut apo dong blok 4 tinggal soban ai kublei ru ya baro ki MDC ba ki si ban yalam nanti yang di kini kentien ko ban ai kublei kitbok kidriang ya phi ba punya bet punya ti kublei shibun
Kublai Shibun. Singapore naka nong thumai constituency ki paiba babun jong ka nong thumai ban ai khublei kerpang ya ICM bathumai menta adap da ka jing sngo kemen but so sorong lu haju ko por namar ngla itu iba syam la kat to kat ni snem but hakani ko por kum wei ni ki betre rengkat lang bat ki kini snem bat I hakini ki snem la lej ngayeng ni ban ket bok ket weng fi ba syam hakani ka jing syajit thumai ka jong fi hakani ka kam CM but ngap kermen ru bangin yo bani trei lang rengkat nang ni syakmat kum kawai ka kanhun kawai ka tim bangin yakit ya ba lang ya ka khia ka shon jong kani ka ri ba ka jat ban ri ka jongi bat hakani ka por shim kani ka la ka kamu ban ai khublei kerpang ya pi mo blei undang ai pi ka met ka phat ka bashat ka bakhlan kanang ba pindang la ban ya nang ni syakmat rengkat bat ka jing nang ka jing start ka jing syampang ka ba blei un ai ya pi khublei shibot Kublai. Ta ai lat soi kan thei ma. Kublai ye ba syam bapila syajit kumu chief executive member jongka council tangai kublai ru ya kalang kerdam like crop constituency kabala JDP kumu tau MDC kilong kipat ba ki ba syam phang hab kila jit ye pi ba syam pilong ru member jongka Khasi Hills or Khasi Authors Society unong yalam ka Khasi Gentia Welfare Association but ubu wadairu way ni kinong rap hagitan kaput de nalok tang kitbok yepi kitbok kedrang bapinyo kamet ke bakot ke bakia bulay na IP jenang stan bapinla banyalam ya ke isi bad yangi ki member bad ban penurlong ya ki babon ba ki jingkmi lenti jongkari bakajat benriu hi borok we publish bon Kublai Shibun. JP mo plajit syajit tamai kamu zaman si ni mestap aksesyon ng kong ngamla ban poy kapor bobiang namar ba tatip hi hoj kalenti kam da jgai nang ni mai nang tin rai kadon kajing blok bo surok namar bagi dang pentrei kadi surok nang ni na bo am syapi stai mo tengah kam slam kendian ngam sim layo ban ai kublai pi ting ai kublai hak de por nak ta jong pi ru kum chaman jong house blok wei bat kum ju ya baro ki members jong ka ni house ki MDC baper belah syajit halagi jong ki konstituensi bat kepange nak benta iba syambor lang renja mo iba kum ka parti hi kalajit hi bat syania hi ben long kum unang lam po jong ni council kum chief executive member te nak liang ka jong aru bat nak liang jong ki pai ba jong ka arpulai madang nang klau district council konstituensi ngai kublai pi nak liang jongi ban ngai skam isyani adu api po jing lang ko jopi ba pi ru penang la ya ka ban play ba nak mata council ban kamju ru nak mata di pajai beliau hi baro kawai te tang kini kentien ngam ka ban kan buktiin ngai UCM na kaliang jongaro nga snudai ban ailang ka jingkran na kanika no phaisi tening kong nga ai khublai shwa yai ba syambor lang renja ya kanika jingjob don brom jongpi akaba pila job klam kono ka jingyele markeliang mo kata kadika jingjob don brom jongpi tengi snow kumen sisa bakum ka council ngi yo CM uba kartaro ka barang biang tengi yo CM ubalese karnyang kalungkot hanrai kabor perkhatpat kelajrong bah adu kata-kata balai ngong kumta nga ya kendu ningkong ya I basyam hakisnam arhajar arpawai te hakini kisnam kibanga nga ya kendu I ngalaju ngau ya ki jingkran jongpi haki baper ki jingyalang sutanat hadu kata-kata bangan yo ngau ya ki kentien ki bami na kasentur jongpi ki kentien ki ba syongkhia hadu kata-kata
bat kilong ki kentin ki bat thau jengai ro hado kata-kata te ngasngau bandang bangi dan bok sisa ladangi bishar na kita ki jingkran jongpi ngisngau tho ba phidei ubrio ubayo ijengai ya ki eke bra hajing sisa teng le ngala juang ye ki perlok ila dai belang umelung ma hanrai sutanat pat iklam long umelung ila long UCM menta kajan mian te basham kum UCM ni sutho kakam kalong kabakhia pidai ukpa jong kanika council bat ngangai skam kini ki members baro kilong kum ki khon jong pi te na kaliang jonga nga soban kentulang ya pi kum UCM ma ba pen pejlang ya ka jingbet jingbiang jong baro sngo ya ki kum ki para la jong namar ngang junget bor baka jingle marway kala ban pen bakala hanrai ka jing le lang pat kala ban pen poi sakathong kaba ngi ang not te dei namar kata kadao ngaso ban kentulang ya boro arliang ma nakaliang ya tei nakaliang sensar kumjo bangin ya long kawai ban ya tei lang ban ya kentiu lang ya kano kabenta kaba ngi ang non tetau bleu nang ai phi kabut kabor unang ai ka jing start ka jing shampang ya phi kum UCM ba phin ya lam ya kanika konhon ka batmai menta bat ngisania ha ka jing start jong phi ban penurlang ya ka jing ang non dei tang yano handrai ban penurlang ya ka jing ang non jong bara ki dekhot ki bayadan lang ha kanika council te ngakit bok di phi basham ba phinla sisa ban peni phinla sisa ban peni saka jelahi berakawai ma ba phidei utau custodian jong kanika council te tang dai nei kentien nga ai khublei phi bara bat nga ai khublei khamtam ya UCM batmai jongi ba sham borlang ranja khublei shibon